Kajing puli na kitabu Isaya. Kalanong kabasan pun riu kadekon kabaningkong adu balai hen riu adu parah. Utrayu ong kumni torake ya ka an bat tole ya ka hong naba khala kajing pen em jonga kanwan. Wat ya ka hok jonga en sapen pau. Suk utau briu ba pikir sepang kani. Bat ukun briu uba bat scam ya ka ubarake ya ka saban ubang pen ken ya ka mat ubah sumar laka keti. Nakabale ikanu ka kambas niu. To mender ubala peneso ila di hautrai unamong utrai klempem un sapen klat yang ngane ki pajungu. Na ba utrai ong kumni ki mender ki peneso ila di hautrai wan syakri u ban i ka kerteng utrai. Bat ban long ki syakri jungu. Uno babat ya kasaban bat umpen kenya ka bat scam ya kejutang jonga ya kini nganwan ya lam sya ulum baku jonga bat ngan ajing kemeniki haka yeng jing doai jonga ya kijing terwat hang bat kijing kenya jengki en sapediang halor keduan jonga nabai ka yeng jonga en khot ka yeng jing doai na ka banta ki pai ben riu baro kumne uong utrai uble ubalum lang ki bala sya tak jong Israel ngan wan yalam syu sadaki wei pat syau nalor kita gitu ki bangalada belum lang keketien jong utrai kajing puli na gospel baku kat ko muyo anes kalanong kabasan kadekon lai pulai du balai pun riu. Ha kata kapor Jesu laong ha kiju. Pila pha kinong lam ketien show yo anes bat ula saki ya kajing shisha. Dai bakata ka saki mangayo pediang ka no briu. Henry ngoong ya kani kenang wa pindo blai im. Ula long ka syarak ka bame bat ka baten shan. Bat pila hun ban ya kemen sipor ha kajing syai jungu. Henry ka saki ka wangadon ka kam krau ban ya ka jong uyo anes. Namar ki kam ki ba ku paul ai hanga ban le. Kini hi ki kam ki ba ngale. Ki yang saki yanga padu ku paul la pha yanga. Ka gospel jong trai.